Te kumno ban khleh ïa u powder ïong bad u henna. Peit, ba nga thait ban leh ha ka rai ïong ne em, nga leh da kine ki prek. Une u prek phi lah ban ïoh nangta na Pop Mart Pran. Tang 10 tyngka u la pahuh bha. Te phi lah ban ai shi shamoit u powder ïong, nga te ngan ai ar shamoit. Une u powder ïong ma. Te phi lah ban ai shi shamoit ne ar shamoit, nga te ngan ai ar shamoit. Te kine pat kiba hap shñiuh, nai ai re da powder ïong, ai da utu u powder pynsangeh jinghap. Ha kane hi ka rukom, da dei kiba hap shñiuh. Une ka jingmut ba un brown ïong kumto, ba un ym brown saw than re, un brown ïong, ai une powder ïong. Bad ha kajuh ka por u ïarap ban pynmih kloi da uba ïong naduh tyllong. Tang ba ban mih da uba ïong naduh tyllong, shim por beit 2 snem ne 3 snem. Don hi kiba kloi tang 1 snem lane 6 bnai, kito ki dei ba kham rit rta, don kiba la heh rta ruh, tang ba namar ba kim pat ju pyndonkam ïa ki rong chemical ki kham kloi te. Te ka jingmut jong une u powder ïong ka mut kumta. Te da dei ban pynsaw, la pdem mynta da miet, tang lashai hi u la kylla rong noh da phi tah ha ka khlieh. Te hynrei um dei re une powder ïong ban shu pynïong noh hi mynta mynta. Kam dei re kata ka jingmut jong une u powder ïong. Te peit kane ka um ne em. Te namar ba nga ai haduh ar shamoit. Te nga ai ar pela ruh, nga i ba ka dang bun kane ka um, te nga la ai beit ar pela shiteng. Lai pela duna hi nga ai, te phi lah ban ai ar pela duna ne, ar pela shiteng ne. Te peit kein phi la nang hi ban antad, te pynthnam kein ïa une. Te la pynthnam ïa une da ka um jong kane hi kein. Sa aïu da ka um jong une ne em. Sa khleh ïa u henna. Te kine pat kiba hap shñiuh, um dei re ban ai da une u powder ïong, ai da utu u powder pynsangeh jinghap. Te pdem ha kato hi ka rukom ïa utu u henna. Nga ngeit phi sngewthuh ka jingbatai jong nga. Te ïa une da dep, da la thnam ne em. La sah sa kat ban long ban khleh ha utu u henna. Te ka mut phi sa eh kein. Ngam ong na la khleh. Ma phi ïa kane hap jar, um dei re ban khleh beit da kane mo. Ha utu u henna. Phi hap ban jar shuwa kein. Tang da kane ka um. Phi hap shet kham slem hi. Haduh ban da sah shiteng pela ei ei. Ba un ïoh nar te. Te da kane ka um kein sa jar. Sa khleh pat kein ha utu u henna, ngan sa pyni phi kumno ban jar, kumno ban khleh. Phi lah ban khrud lang bad u bit ruh, sa phon hangne un kham bha shuh shuh. Da dei ba phi don bit kein, khrud tang shiteng u bit ruh, da dei uba heh kein, khrud tang shiteng u bit, lane phi lah ban ai uwei ruh. Shet lang beit hangne, sa jar pat shuwa phin khleh ha utu u henna. Te nga hangne nga khlem ai re da u bit. Hynrei nga la ai da uwei pat u khymbat uba nga khlem pat ïoh lad re ban ai lem ïa phi sha. Te nga ïoh lad ngan sa ai ïa lade namar ba nga ai da une. Te ba u don tang khyndiat. Te nga khlem ai re da u bit. Te da nga ïoh lad pat. Nangne shakhmat nga la ïoh hi. Te ngan sa khleh lypa hangto, te ba ngam pat ïoh re ha kito kiba nga la dep packing. Te phi lah ban ai da u bit. Tang ba da dei ba nga la ïoh lad ban ai ma kane une ruh, da phi ai sa u bit u nang bha shuh shuh. Te hynrei ba nga don sa tang ban dih khyndiat em, nga khlem thied re. Te ta ka daw ba nga kwah ban dih, ngam ïoh shuh re ban ai hangne. Te phi lah ban ai da u bit ruh, phon lang beit hangne tu u bit, khrud shuwa kein na itu i bynta i barit. Te da phi lah khrud, shet lang hangne un bha bha u shñiuh jong phi. Te lada phim ïoh pat um lei lei re. Te don kito kiba shu kwah ban shu saw beit kumto ruh, ai tang da ka um syaid ruh ka long hi. Nai ai bit re, nai ai re u powder ïong, ai beit tang ka um syaid, pdem beit kumto, te ka long hi, te ka shong ka mon jong phi. Da phi ai u powder ïong, un ïarap ban mih kloi naduh ba ïong na tyllong, bad u kham pyndum. Te lada phim ai ruh ka long hi, u long saw brown hi, tang ba um saw ïong than re kein. Une u powder ïong phi lah ban ïoh da uba kham i long brown ruh, te u dei u juh hi. Nai khuslai re ba nga ïoh da uba kham long pher ka dur. Te hynrei um lei lei re u dei u juh hi, u pher tang ka rong. Te nga te ïa lade nga ai beit shi packet. Te phi lah ban peit ïa ka jinglong jong ka khlieh jong phi. Te da phi dei shynrang da phi lah dap tang shiteng packet ruh la biang hi. Tang ba da phi kwah hi ba un saw u shñiuh te shiteng packet hap ai beit da dei shynrang. Da dei kynthei pat da dei u shñiuh kat nga te shi packet u la long hi. Te da dei pat ki shñiuh ba kham heh te phi lah ban ai ar lai packet ruh. Peit hi phi kein phi donkam katno. Te phi i nga la jar ne em kumne. Te kane nga la jar kumne. Te kat ka jingdonkam ne em. Kat ka jingdonkam ngan leh ha une u henna. Te kane kaba tam pat ha ka sngi kaba nga thait ban tah umphniang. Te nga leh da kane hi kein. Leh beit kumto ba leh powder te shim da i cotton. Tah beit ha khlieh kumto. Te ba dei pat tang ka um te kam lei lei hi re. Te dam sleh khlieh ruh ka long hi te. Ha ka sngi kaba ngam tah umphniang re nga tah beit tang da kane ka um powder. Kane ruh ka ïarap ban pynmih beit da u ba ïong te naduh tyllong. Te lada phi sngewtynnat ban tah beit tang u henna bad ka umphniang. Te ai beit tang shi shamoit kein une powder ïong, nai ai kumba ai nga. Nga ai haduh ar shamoit balei. Ba nga mut ban pyndonkam ïa kane ka um. Na ka bynta nga mut pyndonkam pat ha ka sngi kaba ngam tah umphniang re te. Te da phi don kum kata ka jingmut phi lah ban ai ar shamoit. Te lada phi don beit ka jingmut tang ban leh ïa une u henna. Te phi antad kein. Te da ïohi ba u i bun than ruh phi lah ban kham pynrngat ruh kein. Pynkham pynrngat te un kham sboh shuh shuh, un kham bha te u te u henna ruh. Te nai bret lehnoh ei re kein ïa kane ka um. Lada ka tam em. Te ka bha ïa phi pynrngat shuwa te kein, shet shuwa ba kan rngat ba kan long beit katto kat ban long. Te leh kumta te nai bret re kein tang ba ma nga pat nga kwah ban tah tang une te. Te peit ngan pyni phi. Kane ka la long syaid blo blo. Ym dei re kaba dang khluit bha. Ym dei re kaba shu syaid. Te phi khleh kein. Khleh khyndiat khyndiat khnang ba ym ayu re te. Ym lang tylli re. Une namar ba um don chemical re, une um don jingktah ei ei ruh em ïa ka koit ka khiah jong phi. Te duna ruh ka jinghap shñiuh da phi leh ïa une. Te lait noh kiba jur pat la ka jinghap te phi hap leh beit bad uto u powder pynsangeh jinghap. Ai uto shi shamoit da dei kynthei. Shynrang te tang shiteng shamoit ruh la long hi. Leh beit da ka um jong une kein. Te peit phi i em nga ai katto ruh ka um ka dang i duna, da tam ruh ka tam eh. Tang khyndiat hi te ban ïoh tah pat nga ha ka sngi bym tah umphniang. Te phi la nang hi ban antad kumno. Te pynshoh bha kein. Nga kham pyni lut ïa phi por ba nga pynshoh ïa une. Te da la dep pat ban pynshoh bha sa thep lang kito ki prek hangne. Peit phi i em. Nga la khleh lang pat ba une u prek. Phi i em tu prek nga la thep lang hangne. Kine ki prek nga la khleh lang hangne namar ba nga thait ban leh ha ka rai ïong. Te lada phi don pat katu ka rai nar ne em. Te la don katu ka rai nar te ym donkam da ban ai prek. Te lada phim don rai nar re, thied prek na tu na Motphran nga la buh 10 tyngka u la bun. 10 tyngka. Te phi lah ban leh ha kane kein ka rukom. Te da la dep ne em sa tap. Sa thep na plastik sa teh bha ban ym ïoh rong re. Ba un wan rong bha une u henna jong phi. Te nga la tap nga la pynshoh bha. La teh bha kumto ban ym lai lyer re, da ym lai lyer re u kham long rong bha te. Te ngan ïeh kein mynta baroh shi miet ïa une. Te kitu kiba dait palat pat ka khlieh ne em. Te phi lah ban shim ïa utu u kynphur uba nga ai. Te utu uwei pynlong hynriew tylli. Te shi lyngkhot ne em itu i kynphur sa khleh ha une u henna shuwa ba phin tah mynstep kein. Te lane mynmiet ruh ha ka por kaba phi khleh, phi lah ban khleh lang hangto ruh ka long hi. te sa jah katu ka jingdait jong ka khlieh. Te lane phi lah ban khleh ha katu ka umphniang ñiuh lieh ruh. 10 shamoit, ai shi lyngkhot itu i kymphur kein. Pynlwet shuwa kumtu, dung shuwa, te da phi la dep dung, sa khleh ha katu ka umphniang kaba la dep kynruh 10 shamoit, lane ha une u henna kein, te sa jah dait ka khlieh ka jong phi. Te shuwa ban tah ïa une u henna ruh, namar ba une u henna u dei uba long dawai te mo, te phi hap ban sat shuwa. Ka jingmut jong ka jingsat shuwa ban tah umphniang mih shñiuh lane shuwa ban tah henna, ka mut ba ki thliew khlieh kin plie, kine ki dawai kin rung shapoh. Namar kine kim dei re kiba dei chemical. Kitu ba dei chemical phi shait sheptieng em ba pyndei hadoh, une phi hap pyndei khnang hadoh. Balei ban rung shapoh. Te phi sa tah pat kein. Te nga dang dep sleh khlieh men, dang dep sum men shi saitjaiñ. Te mynta ka sngi nga tah la kata beit namar ba um pat jaboh than hi re ka khlieh. Te da dei ba jaboh palat te ym bit re, da dei ba dang shu dep sum shi sngi ar sngi te ym lei lei re, da tah la kata ruh tang ba phi hap tah rben pat kein. Peit nga la dep tah ne em. Te tap noh da ka plastik kumne kein. Da phi tap kumne, u lait ban tyrkhong. Da phi sleh khlieh shibit hadien 3 kynta, phi la suk. Leh beit da ka um kaba syaid. Te ha kajuh hi ka sngi, nai tah ei ei ruh em. Lashai pat, da miet sa tah pat da katu ka umphniang ñiuh lieh, lane ka umphniang mih shñiuh. Katba phi sngew bit, lada phi dei ba mih ñiuh lieh, tah da umphniang ñiuh lieh, phi dei ba hap shñiuh, tah da ka umphniang mih shñiuh. Te tah beit man la ka taïew kein ban skhem u shñiuh. Te kitu ruh kiba kwah ban cover ïa u ñiuh lieh, tah beit man la ka taïew namar ba une u ïarap ruh ban pynmih na tyllong da u shñiuh uba ïong. Te ar snem te kan shim por beit hi ban mih da uba ïong, tang ba phin sngewthuh pat ba u shñiuh jong phi un ym hap shuh. Kata ka la dei ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi ki kynthei, namar khlem shñiuh te kaba eh em ïa ngi. Te ban mih da uba ïong kan shim por beit hi, tang ba un mih beit pat hi kein. Te pyndonkam beit da kitu hi ki juh ki shampoo kiba ngi pynmih nangne lane da ka sabon. Te ha ka sngi kaba bud pat kein kaba phi la dep ban tah ïa u umphniang da miet. Te utu u shampoo shuwa phin sleh ne em, sa kynruh shuwa khnang ban ïoh lang kitu ki khymbat. Bad wat ju miss re ban peit ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba ynda nga la pynmih da utu u shampoo uba kham bun khymbat, ngan sa batai ïa phi kumno phin pyndonkam bad uba bha bha. Une ruh u bha hi, tang ba nga mynta ngan leh da uba kham bha shuh shuh. Bad utu pat phi dei ban da la sleh kumtu ha khlieh ne em. Da la dep khuid katu ka, da la sleh shisien kumtu, phi da la sleh biang sa shisien, phi ih shuwa hapoh ka khlieh kumtu, da phi ih, phi la nang sum, phi la nang sum kumtu, ei ei, phi la nang sait ki kti ki kjat, la nang sum ka met kaei kaei, te hadien pat phi sa sleh pat ïa tu ka khlieh, ka la treikam te katu ka shampoo ha khlieh. Te namar kata wat nym miss re ban peit ïa kane ka channel, khnang ba da nga la pyllait da utu uwei pat u shampoo, te ba phin ïohi. Te une u shampoo uba nga ai mynta ruh u bha hi, tang ba uba ngan ai thymmai u dei uba kham bha. Tang ba une um donkam re ba phin ih. Une uba nga ai mynta um donkam re ba phin ih, kein phi sait beit kumtu hi, shu kynruh shuwa. Te u ban sa ïoh thymmai pat u dei uba phin ih shuwa kumtu, un treikam namar u long herbal. Te tang kata hi, khublei shibun, ïaroh ïa U Trai.